Kubor nakaslem jong unongsan hima. President Kehnyotrap Youth Council Sengkeme uba Roy Kupar Sindram, ulakentu ye uba Kermen Shila ubade Menteri ke Sorkar Jila, ba umdei ban penyepher Jaj Benriau tang namar ke Jingkwa ban poi ke Lentiral Syari Lum Jantia. Habai kran mek kinong thok khobor uba Roy Kupar ulaong, bakamat ke bayade ke Jingrung Kerthap ke Barjila Shpok ke Jila, kedai ke bahap shim jingkit kliek da baro udukhat ke Jaj Benriau jong ke Beri Uhanyotrap, namar da urung neri Lum Jantia u Barjila ula ban letsa, Syakiwe ki than jong ke Jaj Benriau. Syuk-syuk ulaong bawat ken ki banabar ye ki paradok parasnam lem kumta wat u uranium ladapti lada umsha bentukla nagi dekat jong kejat benriu ula kentu ye ke Sorkar Jila bakade ban penklan ye ki an banyada ye ke jingwan ki barjela namar umkwa bakajat benriu batang kendiat ngut ban syak telep ki weipat ki jat benriu kajing khot kajongi bede bat ka ni ka jing ai kubor ka janmit ni si kadi halor ka kijing ye keren ye ka bangi lai i lembah kilat patai kubor nak liang jong kibor badai pet ya ka railway bukum juru nak kinomi khmat ki minister jong ka Sorkar ka jongi ilai i ba kadon ka jing ye keren ba kadon ka jing persang jong ka railway jong ka Ministry of Railway jong ka Sorkar India bukum juru ka Frontier Railway ka badai pet ka ni ka dong ka thai ka jongi ya ka jing persang le si banwan ra ya ka railway shani sepo ka uput usam jong ka rilum khasi ba chantia ka jongi lengba ka jela sam kum ju ban poi kat kum ka jing keren lama ka jing keren gi bagi kwa ban poi ta ka railway hadu apo jawai na kalian jong ka seng ngilat dek ban keren ya kani na du man shwa bat hadu kani khlep mat ka bamentaru ngi yeng ka nongrim ban ong ba kum ka seng hi nginong pediang ya ka railway la kalong ha kanu kedul la kalong kata ka passenger train la ni ka railway bekit beriau la ni kata ka goods train la ni kata ka railway ke ba ka bekit ya kitiar kitar lemda ka Sorkar India bat ka Sorkar Jila kiwan ra ya kita kian kiban yada yangi kum kajat ririt pa ila keren ya kani da ka boong ba ka jingwan jo ka railway kat kum ka jing sothu ka jongi kala ban wan ra jing ye yangi kum kajat ririt pa ban kan mau bangi de kajat benri ko batang khatsan hadu khan riulang ladang ia compare ka jingdon ka jongi ka jingdon ka jingbun pat ka jongi kum ka jat benri nyotre wat tang bat kinong tre jong ka Indian Railway sung impat ya hap se na e se ru ya lor kata kanong rem ngi ong ba hot kum ka seng mdei bangi persya ya ka development ngi so thu ki don ki bo ong bala da kawan ka railway kan kiu kan don ka roi ka par kan don ka jing kiu ha ka jingyo jingkot jong ki beriu jong ki nong shong snong jongi kan don ka jing hiar le se ka jing duna ha ka dor jong ki mar ki mata ndre ka wi ka bangi so thu pat kum ka seng bat kawi ka mangikwa ban keren ri ki noilam ki jongi ka longba hatu ngin ya pen pat yala ka jong ka jat benriu bat kata ka development lane bat kata ka roi ka pa hatu ngila long ki bakloi ban ya pen ya ka hop long try ka jongi halor ka khndo ka syap ya ka hop long try ka jongi halor ka khayi ka pateng ya ka hop long try ka jongi khamtam e halor ka sansar ka khada ni so thu balang ba railway ngimla banlen kala bandon ke influx lane ka jingrung jong ubriu na ki wei pat kiri na ki wei pat ki jaka klem te lakam namar kumba kalong hi menta ka jela ka jongi kam don ya ki an ki bala bante lakam ya ka jingrung jingmi jong ubriu lani ki briu ki bangim tip ki la bandai na ki wei pat kiri ki ban wan ban shong lani ban yo jaka ban tre ban kata bonda ki la yo ban tre ban kata kin kelapat kita ki trai ri trai mulung ri lani ki trai snong hakani ka jela ka jongi hakani ka rilum ka bi ya ka jongi kinsa suki pasuki kinsa long kita gi beri ki banyo ya ka hok ban ya jet ekonomi khmat ki jongi banyo ya ka political rights ka jongi but ondama ki la yo ya ka political rights ka jongi kumbangi lai i ka jinglong jingman khamtam e wat hapok ka jela ka jongi lani gi pha sho po rilum garu ngi yo i bakat no tli ki constituency apo rilum garu lajan ki constituency de ki phautli apo rilum garu ki baki wei pat ki jat beri kila jan long ki majority kila don lagi jong ki MLA kila don lagi jong ki MDC hatu ngi kum ka jat beri nyo trap kum ka rilum khasi ba jan tra jong ngi kwa mo bakata khasi kan poi bala dang ngimla bante la kami ka jingrum jingmi jong ki beri ka jingrum kerthap jong ki beri yo bangi rungin kala long kita ki minority hala ka jong gari hala ka jong ka jaka de halor kata ka nong rim bangi ong bakum ka seng hi ngiyeng horkit hordang
Bakat ba 4 don ki an ki baka sorkar India kan ayangi kat ba 4 don ki an ki baka sorkar jala kan sna na kam ta jongi bante lakam ya ka jingrung jong ki brio sya kan ka rilum khasi ba jantia ka jongi nginom sya da lei ru ba kanu ka jaj railway lani ka rail on one penpoi hapo rilum khasi ba jantia Bladon lupa ke Bladon lupa po karu hills kum kiseng ki bapet ya ka baha kam ya jong ka jat menriu nyau trap ngi long concern ta ya la ka jong ka beri ya la ka jong ka jakala jong ngi nom ya keren ke baca po garu hills lang ba ka jingwan jong ka good street hapo garu hills ring ya keren bet tang ya karilum khasi ba jantia bat kum ba ka long hi na ka leng jong ka seng HYC ngi penpau ka ni ka long ka message la ni ka khubor ka basai sya ka sorkar Meghalaya sya ka sorkar India sya ka railway ministry ba kum ka seng nginom sya da lele ru bandon kum kata ka plan ban wanra ya ka railway hang ni apo rilum khasi ba jantia kat ba 4 don ya ki an ya ki kendon ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki beri ke bar kumbangi ladawan adu manusia ban penterikam ya ka ILP lane ya kata ka MRSSE Amendment Act jong snem arja arpo ya bana kalian jong ka seng ilabu kenang ba kini ki beri hoi ngim persya ya ka jingrung jingmi jong ki beri kum ki tourist banwan kai sing ni gari jongi ngim persya ya ki jingrung jingmi jong ki beri banwan kum kita ki investor banwan invest lane banwan ban le business ban le ki kam na kam ban penki ya ka roi ka par ha ni ka rilum khasi ba jantia ka jongi rege ga bangi ngi persya kalau ba ki beri ha ba ki wan kum ki nongwei kin sa hang ni kum ki nongwei ba kin le phai chala ka jongi jaka chala ki jongi snong ki thau chala ki jongi ri ru kim ki nongwei kim dei ban yo ya ka juk ho ka bangi ngi yo khamtam e ka bai dei ba kasan himasima lane kata ka political rights ka bangi ngi don hadu menta bangi ong bangi don san kali kita ki schedule ST seat ki reserve seat nyim kwa ba hadin suppose nem khatsan snem lomba ka jingrung jong ki brio klem ka ki an ki balak bante lakam ngin kita ki ST reserve seat ki jongi kinang hiar ngin sa stang kumbalong ka kiwe pat ki jala Tripura ba kiwe ba ngin kelalong kita kirit pa la ka jong gari te kani kalong ka message ka ba syai kedar ya ki noyalam ki jongi ya ka sorkar ka jongi kumju ya ka sorkar India bat ka baar ka jingkren jong uwe ne ki minister jong ka sorkar jala ka jongi menin gesni la danga makla ong ba baki kinong juai kin rai la kata ka railway kan poi ha juai la ne bagi kita kinong cleariat kin rai la ka railway kan poi ne em hapo cleariat la ne hapo bagi nong jantia la ni kinong song joka jantia hills kin rai ba ka railway kan poi ne em hapo jantia hills ngi kwa ban keren ya ini nong mi khmat jongi ini minister badon burom jongi ban ong ba ka issue joka influx kam de ki issue tang jong khasi jantia mereka degi issue joka jat ndru nyau trap hi bro kowe ban wanra ya ka railway hapo karilum khasi ba jantia kande karai kamde tang karai jong pat ba nong snong jong ka tu kadong ka than re kande karai jong we po we khot jong ka jat ndru nyau trap ladang i ong bangin le kumta bangin ai rai lanengin ong be tang tu brio na ka tu ka snong ladang dei ban long kumta ngatrai uranium nang ni na po kari ke bi ya jongi la banti na du menu lani ngi ai rai ban le ikinu ni kam tang da ko we snong tang da ko we dong nri kum ka jat menri ngi so thu na mar bo ubriu la do poi ha jantia onom kut tang po jantia on wan rung ha po iska sel sun rung ru shakiwi ki jaka te kamlong ka bab ha ban ong ba tang na lada ka rel ka poi ha po jantia kin rai te kinong jantia lan ngi kwa ro ban kren yo new minister badon buram jongi ban ong ba ka issue influx but we kun jo kajai benri new trap udai hok but umdei outsider lani umdei ubri banabar po jantils ukhasi penar ukhandriam upenar ubhoi war maram ulangam ngidei we kawe ne kajai benri kata dei jai benri new trap be ya kasongi but habangi rai nam ta ke ngin rai kum kawe kajai benri tingi so ban kerpat rio minister badon boram jongi umdei ban penmi ya kum kini kintian ban ong ban penyafia bagi nong jantia kin rai nam tak railway namakan poi tang po jantia ngi kum kaja ngi ki badon kumud khot jong kaja riu pin penia fair ngi pin ong ngi bangi de ki outsider ngi yo ki kentien ki Ukraine bo ong bagi de ki outsider ngi mlak ban wan tuklar ya kata kam railway po jantia kini ki long ki bangi mlak ban pediang kam influx ka bangi kren ka de ka dau ba amde bangi persya ka railway ringi persya namar bakim don ki an ki kanun ki bante la kami ka jingrung kertlap jong ki beri ki bana ba bedai halor kata konong rem bangi persya
ti ban raya kat kata kakam ban wan ra ke railway ke bangi so thu kala ban wan ra ban bu jing ye yang ngi kum kajat ban riu ngi sngo ban ong bakan day ban day ka rai jong kajat ban riu ki par koi in principle ngi day ban rai kum kajat ban riu nyu trap day ban rai tang da hoi ga dong tang da hoi ga than re ya ka issue influx si ka bay day la ka day ka rel la ka day ka nu ka banta ka bakta hi ya ka jing rum krap jong ki mandari ngi day ban rai kum kajat ban riu kata ka day khubor ko basai nakaleng ko jongi sha union minister kumju sha ka sarkar bat kumju sha ka sarkar india bat sikitna ki ba fer ki ba dei pe ya kan